Kohimen papara hakene ki Riewkhuid Baroh tongin duai na kabinda Alexandra Mawkhlam banyo chinkoi chinkya duai na kabinda Jovial di Marbania na kabinda ka jinkoi chinkya badga jinglom babha duai na kabinda ik me penshnain karjarin banyo ka jinkoi chinkya duai na kabinda ka jingtumu babha jongishan borlang kasati duai na binda ka jingtumu jong clearfulness wala duai ru na binda ka jingtumu jongi senovia non kalau kabaya ibetenge ka jingtre Lai spak sokpo. Lai spak sokpo. Sngi burom jong Riewkhuid Baroh ya ke bajar kerteng partia ke bampat jar kerteng haka balang nginang kerpat ya utrai babauru kita ki kun ke bala im ya ke jingim ke Bakhuid lese klampen pau haka kanan jong ke balang henry kilong ru ke Riewkhuid hagane ke lemmat nginang duai lembaga jinga side lem jong bar ke Riewkhuid ke kemigi pa ke bait batoin jongi ke parlo jongi ya baro ke balaim bhai ke jingim tongin bu ya ke jing dumo jongi lemba ke jinga side lem jong Riewkhuid Baroh hagane ge Riewkhuid Bakhuid naga binda ke jing koi jingkhya naga binda ke jing kerku halo jongi ha kerteng uppa barukhon badomen siem Bakhuid amen ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat ke jinge jongo play lem bat ke jinga sulak jongo men siem Bakhuid Kindon rengka batpi barang Rengka batpiru kohimen ko para ka jingkot mentakasngi kalong ben im haga jingim Bakhuid bat kalong ru ka jingi kai yangi wei pai wei kalong kadon ka jingkardor naga binta ki bajid ben im Khuid namar ya ka bainong jong ki ba im Khuid kalong ka paneng tongin sange shipor ben panma naga binta baru ki kambam Khuid jongi
ketin Bakhuid jangi jim perkat ke Bakhuid jangi ba utrai un pelai lu yang ina baharu kita ki jingle Bakhuid balong ki Bakhuid Kotrai Yesus maaf yangi sait kud yangi na kini ki pop baro ki bangi lele nga pala Play bor baro. Pada pi government ko para. Bangale pop shibun dagi jim praka. Dagi tin. Dagi kam. Dagi jingle kle. Dagi jingle pala janga. Dagi jingle pala janga. Dagi jingle pala pakrao janga. Namar kata ngakarpadi Maria Bakhuid. Kabaya isa katay suli, yahiyangan kinubukoy, berpikun men ko para, banduay nagabita nga, outray ublay jungi. Ublay badan bor bara wanis sunay yangi. Parandala mapigi pop jungi, nilam yangi siya jingi bam jika. Amen. Could try to ease and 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 could Christo ease and could Christo ease and could Christo ease and could Christo ease and could try to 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 ease and burom ublay shato batakan dojing su akiben Riewkhuid Baroh badon jaman baba iyai roya bing namani mani iyai benar burom mani semuya bing ku try ku play simneng ku padan bor baro ku kunawe ukban ku Taïew Jesus Christ ku kunang rarublay bagi property ku biang ngajin kerpat tu semua sedayangi Tangame Bakhuid, tangame utai, uwe maakita, amigo Jesus Christ, amigo yai lombe, ajing yang kawe, badu mesim Bakhuid, agak burom upah. Tongin niya duway. Iduway nagabinta ka jinga balong ki Bakhuid. Nagabinta ka jinga balait luid nagajing tingi ka jing Sngi Ba-ar. Kopa ubah bening ngishat kemen haga jing chop jong buon ki sinrang bat kinde ya ki ba umen siyem ulayalam ban im kat kum ka gospel bat ki ba minda kasngi ki yolem ya ka jingim pat ka burom jame habening ai ba ka jingya sai jongi kanira piengi ban im kat kum ka jinge bangi pla bangi ru shisin kasngi ngin yowan rengkat bat ki beniro ya ka jinge jame ya ki Riewkhuid Baroh ngi pan ya kane lampa uji su Kristu trai jangi ukun jame uba im badu basan syar bat me badu men siem Bakhuid uwai ublay junom la junom. Amen. Kecing pulih kitab cing penpah
Hadirin kani ngalayu I saungut ki angel ki bayeng haki sauteli ki dom jong ke pertei. Lapan sengek ki saul er jong ke pertei kenang man umdon er bebek harengkeu ne haduriau ne halor uno udi. Ngalayu I ya wei par u angel bawan kiu na syamingi ubat ya kasyap jong blai baim. Ulah pertar ke sur ke bejam ya kisau angel ki balayok kabor pen sniu ya ka kendau ba ka duriau wat pen sniu ya ka kendau ne ya ka duriau ne ya ki ding kat ba 4 shon ya ka ne ka syap ha ki selang mat jo ki sakri ublai jongi ngalayak sngau ya ki jengken jong kitu ya ki balabu dakum ne sispa sau pu sau hajar mud na baro kijat Israel. Hadirin kani ngalayui hakmat jonga upajba belen ya uba omdon mano bala banyo na kijat benriu pa na kijat briu baro na kipaj briu pa kikin kithlij baro kilayeng hakmat kaket bat ukun lang burot kipong da kijan jensur kibali bat kibat kislatlai hala kikti la perta da kasur ke bejam kajing penim kawan nau blai jungi wasong halor kakhet bat nau kun lang bro baro ki angel ki balayeng saudong kakhet lem bat kitemen kisan bat ki sau jen thau ba im la dam ngon hakmat kakhet ban mane ya blai ki la ya ong amen kajing ro ka burom sim kajing stan kajing aingo ka burom ka bor pat kajing klang hau blai jongi junam la junam amen the way ni kita men kisan ula kiliyanga ki ai kini ki paj briu ki bariam syad baro da ka beli panang no ki lawan ngala jubab ya ko kendra pi kam tip ma pi ken panyanga hangta ula yatu hanga kini kilong kita ba sya sitom ka por jing tenju ki bakrau kila side la ki janko pat kila penle yaki hakasnam jong kulang drop kak tinu try ni songo yau blai nakasam ke baat sau nomor news pa Kani gajah ben riu baku kabawa kak madu blai kajong utai long kak kendau bagai jindap jongka kalong utrai long kak pertai bagi basyong makan bau sengnya ka kendau alor kasna duria penskem nong rimnya ka rengkau alor kasna jingslei kani gajah dan riu baku kabawa kak madu blai kiu shulung utrai yang adem berjonggu tamu Bakhuid Baroh burom jus mai syukur utahun yang kacing kerku kau utrai nongda bateng ben riu bawat jong ujagong kani gajah ben riu baku kabawa kak madu
jung play na festival kong jung uyoanis. Kalanong kabalay, kirkot kabankong ter do kabalay. Hapit kano ba ulai yangi haro ba andakot yangi kiko nublay. Bani dalong ro kumta na kane kadaw kaperthei kam itu yangi namar ba kam itu ya ublay. Ko ba itam ngilong menta kiko nublay. Kampat pau yin salong kum Henry kane ngitip enda kuris unwan pau ngin salong kum mau namar ngin sayo ya kum ba ulong sisya jaru badon kane kecing kermen ha ukris Riewkhuid yalade kum ba ukris ro ulong Bakhuid kaktin utrai Isomo ya ublay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Suki Bakhuid Baroh, nabaginyo iya ublay. Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkar bat pi. Rengkat buat biru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kakumu Matthews. burom ambi utrai Suk ki baduk hakamen siyam naba ka hima bening kalong ka jungki. Suk ki bayang naba en pentingen iki. Suk ki bajem nud naba kinyo ya ka kendau ka siap. Suk ki batengan bat ki basliang ya ka hok naba en pen kadang iki. Suk ki bayisene naba en isene iki. Suk ki Bakhuid ka donud naba kinyo ya oblay. Suk ki bapenya suk naba en kot iki ki kuon jong oblay. Suk ki bashaban bain nagabinda ka hok naba ka hima bening kalong ka jungki. Suk mapi haba kin tim but le bain yapi but kin kran tadrong harukom persya yapi namar pilong kinong bur jonga. Takamen paterisa naba ka bainong jambi ka bening kalong ka bakarao. Hakaju kerukam kila yap le bain ya kinongya tulupa ki bahashua jambi. Ka gospel jong utrai kacingiro yami kukris ko himen ko para minda ka sngi kabalang karake ya ka sngi burom jong baru ki Riewkhuid. Pangai ku bless sngi burom basuk iya pi Baroh namar Sngi Baroh ngilong ki Riewkhuid jong balai. Sngi Baroh ngi im naga binda ka jingkui. But habang ipet hakabalang don ki sein don ki Riewkhuid bala dep penkantang. La penbana hakabalang bakilong ki Riewkhuid. Bakila long ki kerteng ka baduna. Bala canonized to say ngiyong hakafaray. Bala dep jer kerteng bad bala penbana bakilong Riewkhuid. Henry kam palat iya ke bala penbana bad penkantang kerteng hakabalang donru Riewkhuid ke bampat pau kerteng haka canon jangka balang. Lese kilabalong ki miki pa jongi. Ki patemen jongi. Ki kelung bala kalan. Don buon ki kelung ki bala yo baptisma kila kalan. Kilong ki Riewkhuid haka balang. Don buon ki buru kila im yang ka jingim baba. Ban makiru kilong Riewkhuid. Henry na kiliang jangka balang. Lese pat pen bana bat pen kantang ya ka kerteng. Lese kampat pau kano ka dakashin lemba ka jinga side lem junkie ban pen shisha bakalong Riewkhuid Henry kilong Riewkhuid. Lese ya ngilaban tip ya ki parlo jungi ki bang ya ilam ya imlang
Lese kimi ki pa jongi, ye ki jing trai shitam jongi, ye ki jing e jongi, ka perlang ye ki Riewkhuid. Te minta kas ngi ka balang ka kin ma ya baro ki bala kalad, ki bala im ye ki jingim ka Bakhuid nang ta ki la poi shabane. Tengin duai na ka vinda jongi, warlarang im tip ye ka kerteng jongi. Henry kimi ki pa jongi, ne bayit ba toin jongi, ngi tip kerteng, ngi laban ya side lamba jongi, na ka vinda ka jing don kam jongi. Ko himen ko para habang ipait ye jimpule minta kasni kadang ai jingim yengi kadang ai min siam yengi bakadon galat kalendi ban poi shabane balai ublai ula tau yengi bangin du poi shabane balai ublai yid yengi bangin du don rangkat padu kumpangi pule ngila yosno naga jimpule Ba-ar naga shti jongo ya anis Bakhuid bangin du ya serim badu jisu ngindup ya serim hakador kadar ya ke jingle jongi ke jingkran jongi ngide ben yasrim bad no ngide ben yasrim bad ujisu kibri habaki peit yangi kide ben yohi ya ke dur jisu hangi habangi keren kade ben ni ya ke sur jisu na ke shindur jongi habangi id ya kiwe kide ben sotu hoy kane kade ke jingir jisu kaba mi na kane ka kinna na uni usamla na kini gelongkami na kini gelongpa na kini girinium na kini gelindo kibru kide benong habanga karen badu habanga yede badka ngayo i yau jisu hau ngayo i yau jisu haka kane kalonga jingkot jonga barjompi man ga kelip matha ka jingim hoy haga jingtolot bru jongi bunsin kamjumi ya kata ka jinglong ujisu nangi tenteng ni keren ia ka ba percaya ka saindu ya ka jinglong jong jisu bedai na kata ka dau yanis bakudu om ngide ban long kum mau ngide ban long kum u jisu baleng iduai bangindup long kum u blai ha ka jingim jongi pat ngius ngo na ka kitab jimpen pau ka karan kumno ka karan chapang babun mut ki bri barla baryam li badula bu ya ka number ka bakam hai bad kaya ke dakashin jong kane ka jimbatai shapang ki bru ba riam li badon habening kine kilong ki bru bala im ya ka jingim badu jisu bad ngitip ya kane ka kitab jimpan pau la to ha ka por jingsha le ben ye ki kristan na ka liang jong ka ri rom ka empire rom but kisiem jogi rom emperor kila shale ben kila le ben ye ki kristan kila penya ye ki kristan kai ga jimmo jongane ka bamot ka we ke liang ka don ga jimba ka jingoi ka jingi kai ga baba ba ke jingim baba kalong ka jingim badu kris ka we pat ka binda kalong ya ka bor sen shar jongis ki ba penslori ki briban lepop kiba penslori ki bru ban lebene ki way kiba penslori ki bru ban penyap ki way kiba penslori ki bru ban im haga jingauria joga parte takane ka jingsha leben kalonga jingyale jonga jimba persha iya ki jingsunio morality against immorality ngilabano kane kalonga por jonga persecution kane kalonga por jonga jingsha leben Bad Kristan kinong bujang Kris kibakwa ban yasrim badu Jisu kimsha ya kapop kimsha ban lepop kim tre ban kongu ya ke jimane blaitau kim tre ban ngop ha kapop baterwa haki ke jinx nga bajo ga perte kila raikod kabha ban yap naga benda Kris ban ya im ha kapop kabha ban yap naga benda Kris nakabenda ka hok nakabenda ka jingkuit banya im haka pop bad bandu ya ka mensia tekilat rai ban im badu Kris habakila rai ban im badu Kris u emperor usiem ula dom ula bitar badu la bratno yeki hakamat ki mrat kalau kila bratno yeki hakamat ki shipai barawai lam bad kila play ya ka snam nakabenda ka jingkuit Bad kila poishano habaki kloy ban play yagas nam nagabenda ga jinkoy nagabenda u Kris hangno kila yo jakaban shong kila yo jaka shong happening kila yo yaka jain li kum ki kinna papediang communion ki pong yaka jain li
kane kalong ka dakashin jong ka jingim bansawan nagabenta jongi bangin du poisha beneng bangin riam li hakamatu trai barhaka gospel mindagasngi u Matthews Bakhuid u buhangi pratili kilindi kabanyalam yangi shabeneng 8 ways of reaching heaven Mindau Jisu terwahangi yakane pratili kilindi balong Riewkhuid. Suki badu, suki ba yisene, suki ba kuid kadolu, suki ba jeblu, but tenden da terte. Kane ka pratili kilindi kanyalam ingi syapane. Pratili ki jinglong kabangide ben trang hake jingim jongi, lindi syapane. Ka gospel jonga Matthews kabasan, lai hado kadar, kalong pratili kilindi nagabenta jongi. Ngide ban idia kane kilindi, ngide ban trangya kane kilindi man kapor, kenapa ngindup long Riewkhuid. Don bun ki himmen ki para jongi, kila yimya kane kilindi, kila yardia kane kilindi, but kila pinkuid yalade, daga bor jongo Jisu nangta ki riamli habeneng. Mintang ngidang duai, lemba jongkini ki ba riamli habeneng. Bakin yarap yangi haga jingim jongi balong ki Riewkhuid. Te kai ka ba ngide ben trang mentagasni kotrai pelong iya ngaru balong ka Bakhuid balong Bakhuid ban aila dia nga bangaru ngenyo riamli habeneng endangala imba ya ka jingim. Te ngide ben kiar na bara ka jingsuniu. Hakamat kano ka jingele ban lepop ngide ben set iya ka sindur iya ki kemat ia ke skor jongi banum ngap banum yoi banum kran banum le ya ka pop kenapa ngindu belong Riewkhuid to ngindu wai hakane gi ukrish Bakhuid ko trai pelong engiru Riewkhuid ngiru ngi kwa ban im Riewkhuid ngi kwa ban poi shapani ko jisube it karku kardo yengi hakane ga sngi burom jongi Riewkhuid baro ki Riewkhuid kinang ia sai naga benda jongi pamangiru ngin kiar na ka pop ngin kiar na ga jing suniu ngin kia naga jingauria bangin yaid barabor yakelindi ka Bakhuid en yaro yau trai Jisu Christ ko himen ko para tongin playa ka jinget ka jongi ba mangiru ngin yalo kawe ba ki Riewkhuid chakapeneng ngangit au play upa padon bor baro unong ta ka beneng bat ka kindau bat hau Jisu Christ kun ba marwen changu utrai changi yau bela pun au mensim Bakhuid yau bela khana ka Maria teisuti ubela shale bein hapo Pontius Pilatus la sanar na yawu la yak la tep yawu la hiasha ki baya haga sngi ka balai na mi pat le ki baya ula kio shapene ushang shakamon play upa padon bor baro nanda unwan pat ban bishari ki bayim bat ki bayam ngange hau men siam Bakhuid haga balan Catholic Bakhuid haga jingya sila ki Riewkhuid haga jingma iki pop haga jingmi pat kedo haga jingim bam jikut amen tongin yakar pat ya play upa jongi uba angnu hir bangiru ngin ya don lang badu happening Sebab kalau ngi kerpat yang mereka try, ngi kerpat ya mereka try, nak bentau pa Bakhuid jongi bishop jongi kileng do bagi katekis, ba kajing perkat, ya bon ba kibre kiba oblai upen im, dah kajing try, mat kajing dua jongki, bandu penslur ya ki penyai le, teng ngi kerpat yang mereka try, ngi kerpat ya mereka try, nak bentau kani kerempai Kristen jongi, ba kajing perkat, ba bon nak kihmen kipara jongi. Kila don mentah beneng kanduk penslur yangi panyai long kibas kem hau kures ngi kerpat yang mai kutrai na kabanta iwai pa iwai nangi pangindup kan mau pangidon ya kadak om tang pangidei ki jong ublai hendrei pangilong ki khon jong u ngi kerpat yang mai kutrai na kabanta kito kibasa pensoi jur kibadon hagajing sir pandu yala kajingai Makin om lihat
ha ka jing pen shoi ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko trai. na ka penta ki Riewkhuid Baroh bada ka bas ngothu ya kamon bat ka bor ublei bat pen em ya ki bat kindup sya yalade ba en yalam da usha ka jing suk pom jukut ngi kerpat ya me ko trai Ngi kerpat ya me ko trai. Ko pa ngia ro ya me ba me la pendap ya ka kam jim penim jame la bun ba ki himmen ki para jongi to ya rap yangi ban shania lut hame shilinder jingim bat ban kit ya kino ki jing jinja naga benda jame to ya lam ya ka neka ka yinga sem jame shabane ha ka ba ngin ya ro ya ka jingi jame junom la junom Amen. Sim lai spa prapui. Lai spa prapui. Berkali kaji terwa penyanyi kodrai kat kebangi dan genggam isu pabanai jingnya jong mitrai jingnya jongi jingim jong mitrai jingim jongi jingnya jong mitrai jingnya jongi jingim jong mitrai jingim jongi Dagim koruku kawan dagim korek Bibilaman bin kodon dalam kabur blay Jiknya jong mitrai jiknya jongi jingim jong mitrai jingim jongi jingnya jong mitrai jingnya jongi jingim jong mitrai jingim jongi to ya duai ko himmen ko para paga jingknia jonga ba jumpi kalong ka ba priang kun ha ublai upa badan bor baro Ko trai jing jingnya ni jompi na kata jing ro obrom keteng jongu jing mentai ngi ban kebalang ko jung baro away ko pa to priang ya gine ki jing tharwa jongi kadba ngia ro ya me naga binda bun ki shinrang bat kinte kiba mela yalang shaka jim penim ai ba ka jing duai jongi kan yarap yangi ban yaso bat ki shisin kasni ban yaro ya me ni pan ya kane lempau Chris utrai jongim Amen. utrai undon reng khat bat phim Ringkat bat biru to ken tiu ya la ki donut Ni kentil ya ki shau trai tong ina ingu ya utrai ublei jongim Kasyong hok bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa ba koi ko blei ba don bor bat bam jikut namar la yaro yame hapadengi Riewkhuid but haba me ai burom yaki hok jongi me ai burom yala ki jongi jingai da ka rukom im jongi me tarwa hangi yaka nuksa da ka ba yasulok but ki me ai hangi yaki paralok bashisha da ka jinga sai jongi me ai hangi ka jing karshan ka batikana bakunda enda la penslo rengi da ki nigi sakki babun balin ngin la ban mare kum ki nong chop shaka tong hakama chungi but ban yo rengkat bat ki
ya ka pan sniat bam du no jong ka burom lemba utrai jong yu Jesus Christ bat komda rangkat bat ki angel bat ki archangel bat belin ba ki Riewkhuid ngir wai ya ga jing wai ya ro ya me kat Bakhuid daput ni ya pen banam Togin van ra hau trai ya gi jing tumu Sngi Ba-ar ya gi jing don kham Sngi Ba-ar gi jing pang jing shitam Sngi ya gi jing pam khu Sngi pau trai en pen ku yangi pamangiru ngilong ki living saints ki Riewkhuid ba im hapadengi parabriu ay trai nam pen kandang ingi wei pai wei dashisha melong Bakhuid katrai kat mei jong ka jing Riewkhuid Baroh namar kata ngi karpadi me to pen kuit pen kandang yakini ki jing tarwa jangi da ka pa ya umen siem jame kum ka umje halo jangi bakindup ke lalong yangi kamet bakasna jangu trai jangi o Jesus Christ haka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang yaga jingsha shitam ula shim ya upu badak baingu yame ula kedia yavu badulahai halage senran u ong to shim bato bam na kanepi Baroh na mar kane kalong ka metjunga ya ka ba naiti na ka benda jompi Hakaju ke rekomendana le bam ula shimya ka kuri badda ka baingu biang yame ula ayya ka halage senran u ong to shimba to di na kane bi Baroh na mar kane ka longa kuri janga snam janga jutam batti mai bad bam chik ya ka ben pen mi na ka benda jumpi ba na ka benda ki babun ya ka ben map ki pop to le ya kane ban kan mau ya nga ko snam ba kardor jangu Chris to pen kuid yangi to pen kai pen kia yangi to yada yangi na u ba man kajing maya jong kajing Kata sing banyi banyu Mani dinagane kakuri Ipenan kajing ya jumi kutra Dadanu menwa namar kata ngi ki ba pen menda ya ga jingia ba ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra ya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da aing waidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme bar ben shakri yame da ka bas nge varit ngi kar pad yame bangi ki ba yo binda haka met ba ga snam ukris ngin long
kibala penyat li kawai da umensi yang Bakhuid. Takan mau ko traya kabalang jame kabala priang ha setelah ka partai. But the penjana ya ka ha ka jingit bangkat bado Francis upa Bakhuid jangi. Pada an sum administrator jaga diocese. But baur ke lingdo bat kiriniam. Takan mau lemru ya ki himen ki para shindrang bat kinde. Kibala yotia da ka ba kermen ya ka jimmi pan. But ya baur ke bala klat no ha ka jingis nei jame. Topdiang ye ki shaka jing shai ka kamajame. To isen engi baur ngi karpadia me. Kram barang khat bat kamaria te so di Bakhuid. Ka kami jongo bale. U Joseph Bakhuid kurim janga. Ki apostol Bakhuid. U Francis disease Bakhuid but baur ki Riewkhuid. Ki bala pensunga ba eme pateng la pateng. Ngin duplong ki ba bit men ya bintale ma ka jingim bam jikut. But ngin ro but pendon burom ye me da ukun jamme u Jesus Christ. Dau lembadu badhau Kalong hame ublay upa badan bo Hake jingelang kawe jungumen sim Bakhuid Baroh ke burom bad ke jingyaro Junom la junom Amen. Togin tuwai kumbau Jesus lah hikai ngi bentuwai nagabenda ke Sngi Ba-ar ngi tuwai kerpang na takasgi pautrai en perlong yang yiru Riewkhuid kabang idang im hakane ka perte kamal lagi benda jaga jingim jongi kopa jongim Ba bening kalong ka Bakhuid kerteng jome kanwan ka ima jome kalong ka mon jome hakin del kumba bening toai ngi benda ka jimbam jongi ka bahala ka sngi Batama yagi kerengkang jongi kumbang iru ima yagi belesiu yangi Badwa ilam yagi syaga jimpen syai Henry tapelait yagi naga basiu Topelait yangi ngi karpat ko trai nagi jing Sngi Ba-ar Haga jing spoon jamme tai jing suk jing sign haga Sngi jongi Krampa daga jing yarap ka jing isne jamme Ngi light barawo naga pop But ngi nyo jing yada nagi jing jin char Ba-ar Kadbang idang ap kemelen di yaga jing karmen Bakhuid But ka jing wan pa jong nong penim jongi u Jesus Christ. Namar ka chome kalong ka ima ka chome ka bor ka burom chunom la chunom. Kotrai Jesus Christ. Meu bela ong haki apostol jome. Ka jing suk ngai happy. Ka jing suk janga nga ai happy. Wat pedigi pop jongi. Henry ya ka jing ay janga balang jome. But ha ka jing spoon jome. To ai haka ya ka jing suk. But ka jing yatli kawe kat kum ka mon jome. Mamay uba im bada basensya. Junom la junom. Amen. Ka jing sukutrai kandon barabo rengkad bat pim. Rengkad bat pim. Dapta ka jing ido trai tongin yaingu markelia. Kurlang bro Bebaki na kibab ka pertay Osam sene yangi Kurlang bro Bebaki na kibab ka pertay Osam sene yangi Hakumi ukun lambro jongo belai. Hakumi bakitno yaka pop jonga partai. Hakumi basait kuit ya yaki Riewkhuid banyalam yaki syapene. Sukito ke berakor syaga jing kawai jongo ukun lambro. Go kendaraan lang masyong kraus buat biying junga Reisyong tin sim junga Sem junga Zengkiahi Kamet berkesenam jongo Chris kentri yang syaga jing imbam juga.
Rai Jesus, ngis ngamu ya me na kabinta kanega Sngi Ba-ar jong Riewkhuid. Haka pamela pen khadang ya gadonu jangi kamen siam jangi lemba kanega Riewkhuid Bakhuid. Pelli ya ka jain jangi Jesus. Pelli ya ka donu jangi Jesus. Pangilong kumka ilong li kumka yor happening. Sai kudi yang ida kas nam bakardor jame. Na baro jai ke jingtingin, na baro jai ki pop ki bangi lale. Karko bat pen koi de ki bapang ki bashitam na padeng changi. Ai ki bapang cancer, kinang ya jingkoi jingkya. Ki bayap shilia kinang ya for halor ka men kapat. Ki bat ring ter sign ha ka men kapat. Ki bat kuslai jingmul, ki bat ting, ki bat talod ya ke shing, ya ke tit, ya ke doksa, kinang ya for mita. Kiba kuslai min siap kinang yo jing tengen pat ke jing kamen minta baji sobe karko kardo ye ki kinna badon apne ki exam kiba pin kare ki exam karko kardo ya power ki ko ki badon apne ki ram ko jisu kiba kit ram menang kran linti ye ki bagin do light na ke jing shitam paro karko kardo ki ko ki ba trang ben yo khon ko jisu karko kardo ke langkami ki ba har me bagin do kasu ka sai karko kardo ke jisu ye ki nompo bagin ke la ka babu aga ne ke Sngi Ba-ar jong Riewkhuid Baroh ai ba baro mangi inang yo mensiam banim ye ke jingim ka Bakhuid. Hallelujah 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 Jesus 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 belong yang living saints belong yang living saints ko try belong yang ki Riewkhuid ba yem minda ko Jesus hapadeng ki himen ki para ki inga sem jogi hapadeng ki para log jogi ko Jesus be rai bo ra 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. I boring it, Jesus, I boring it, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong in nia Dubai. Kopa uba happening. Ngilayo benda hakane ki Riewkhuid ai ba ka jingduai jong Riewkhuid jame kanyalam yangi penyo benda happening ya ka jingkawai ba mela penkre naga benda jongi ipan ya kane lempau Chris utrai jongi Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka bat piro. mu ya ka kli jombi karpadi ka jingkarku lemba ka jingya side lem jong Riewkhuid Baroh to ublay ubalang ka burom bat ka jingkamen ki Riewkhuid but ubala pen klein yepi lempa ke jing duai junki winai happy ka jingurku ba kalem kod Amen. da ka jingya sai junki la pelait yepi na ke jing jinja ba menta bala sain dur yepi katkum ka nuksa jung ka jingim ba kue junki kumda to ai ba pin long barabor ki bayaine ha ka ba shakri ya ubale bat iyala ki marjan Amen. kumda rengkat bat baru ki Riewkhuid to pin yo ye ki jingkamen jung ka ta ka ri ha ka ba kabalang ka shat kamen ba iya ki kun jongka la nyulang bat ki pait beneng ha ka jing suk junom Amen. bat ka jingor ko jong balai badan bor baro uppa baru kun baru men suem Bakhuid kan kiar happy bat kan sahabat pi junom Amen. ya le suk ben pen pana ya ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi Nisgamo yau play. Laispa arpui. Galak men babi basi kan bagadan yang inti bagati utrai galam yang kan om yo men silei wadladang ayai norway bagati utrai galam yang Uyaisa, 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 Padanu Joga.
kun maham sim Bakhuid kumbang lalong ba menikong kunju mata barabos jenam la jenam amen. Korun tamu Jisu His name. korun batelem jong ko Maria Why na banta chungi? baki angel pergi Riewkhuid Baroh Why na banta chungi? Kristen pa budukun sim Bakhuid amen. En je roy try Jesus Christ Nom la chungi. Amen.